pride of Scotland of the East, RJ Foundation, a CSR arm of CMJ Breweries. Markmat bat kiri kumat, markmat berubah itas kain. Hagajing peteng kejongi baka program markmat bat kiri kumat. Baik nilayo bani keren kibabun kiri pau kumat. Mengai kuble pi kipat ba kipapet yakni ke program markmat bat kiri kumat. Parakan dia kedi kebamentang dan ba tita starwell kain belong nom ikmat jong kasora konstituensi. Ngai kuble pi ba titas namar ba ni tip abede bet kajingyat linti ke jong pi shuab hin poi shekani kam sengsai ma perthai ya ka ba philong unong ilam seng bhalang ki por ba menchua ke ba pelong ipi ba phinrung sheka politics ba ke jingi I jingai ke jong pi ba phinlong ba phi kwa long ko munomi khmat ya ka constituency sora namar phila long MDC mentampat ko memeli khuri sibun ba kermen ni kong ngakwa hiban yathu ipi khendiat kei ke bala pelong yang ban poi ka jeli jong ka san hima sima ngakan mau ha ka snem kha khandai spa khat praspa prapunyo ha ka por ba kha khandai spa prapunyo mo ba ka don ka jingekhi jong ka kasi student union ha ka to ka por ha ka po ka jingalam jong pa bul ngala sedang ya ka jing sakri ke jong da ka balong ningkong kum u joint secretary jong ka KSU sora circle ha to kapor ha senam prapenyo bat hadin ha senam prapupra kalawan ke election assembly election bat ngalai sim benta ba ha to kapor ha ka ban yat ban yarap ya ki candidate ki bla peniang da ka arms ha to kapor bat kumju ru ha sora namar ba ngimdan yo candidate na ka arms ngila kerjaan yo ba SP swear kata kapur nak seng SPU bat hadin ba ngaladon ba ka KSU sora bat hadin ba ka central body ru apa ka jingalam jong ba Michael Sim bat hadin jong ki jingaki ki babun hadin ba ngalai no ka jing puli kung samla puli tu kapur ngilaya kenduk perlok ba soundar kaji ba ngilaya form ya ka FKGGP wat hadin ka senam ngalai ka FKGGP ha ka senam kandai puwe bat hadin kata ngalarung no ha ka seng UDP nadu ba seng ya ka bat hadin bala seng ya ka UDP ngaladai we neki nong tre Bashir Ham jong ka parti UDP ngilaya penjob dan burom ya MDC ha ka to kapor ha ka senam arhajar saw ngilaya sedang ya ka election arhajar lai da ka ba ngia kersan teng ya Dr. Khongji ha ka to kapor udang elek na ka seng UDP den re semla job ha ka bailek ka meli den re ha ka senam arhajar saw pat adin bangilia trace tomlang ulayo ka jing job mereka susi ka long ba tang sisngi hadin ba ulayo ka jing job ula phet no bala ka parti DP bat hadin kata ka parti DP kala sedang ban telot ha sora konstitusi daya ka senam arhajan riu ka ba lapan ki jingmut ya ban simti ya ka kam apa sora konstitusi daga batama pentama ya kinongkit kam bangala simti kum presiden jong ka sora circle bad hadin bangala simti kum presiden ngalayat keleng kisnong la organize ka parti bad aga senam arajar fra ka parti kala ibet yang ban long candidate banele election MLE arajar fra bad hakani ka election wala nangam sumyo ka jing job ru ngalayo ya ka but ke badan buram namar ngawan ka kandan ke baar bar Dr. Khongji utam yang atang sau spa tambut dan rekani kam semla penduk mensem ya ngala ne ka parti bat aka senam arajar khandai ngalele ka MDC election banglayo ka jingjob ke badan buram kani ke digalentiat
ke jonga ke ba hadin hu arja khat lai pat pai ba lai ibet yang ban pelong yang MLA jong ka sora konstitusi but kibabun le si kin lengo balai ba nga yo ya ke jing job lani balai nga ya election na sora kibabun kitip ka senong terai ke jonga ka dina sila Henry nak benta ki pai ba le si ki bom tip nama ngalahe ngalasan hasora nadu bangadang red narang song kelas 2 kelas 3 ngadi sekolah hasora adu bangadang light matrik bat hadin bangladep juga BA yang sawan seselong ni sesong sesak sa no apo selong kani ke lengkot ke history ke jonga Hoi ba titos makum unong ilam seng balang marhot pila treasure ham namta ki artli kiseng kei bat ya ka ba pelong ni pi ban perkhat pat pagade ka politics bangadi ban long nomi khmat bangala ban wanra bat pat kumjuru ya ka ban ya khon ye ki jing e ki jong pat ba ya ka ba kei ka jing tumu ko jong pi nang manta ki jing e jong ki pat ba jong ka ti ka than namar kum nong ilam seng balang ke jing e per pi in da pladon pat ka politics pi ha ka por bangilong nong yalam seng balang ni train na ka benta ka jai benrio the state ibro ka we but ni kham sim mi kita ki issue ki balong salon sa na benta ka state ka we ngakan mau ba ka issue ka ba ka KSU ha ka to ka por ka bangi ki ba ka di influx mo ka jing bon palat jong ni ubrio banabar ha ni ka ri ka jungi bat ngai i ba ki jing ki kam tam ka senam prapenyo kalayarap sibun makala pendunaru ya ka jing don jong ubrio banabar ha ni ka state ka jungi tenre nadu ka to ka senam pat ka jing ki jong ki sang bhalang ka long ben hoi ngi ki ba ngi ong ba ngi persya itu mender ani to ubrio banabar henre kimdan pat ki polisi lani ki mechanism ki ba kinlong ka permanent solution naga benta banyadai kum kini dena takadau ka pelong yang ki nongelam ka to por ban perkhat let's say da ka bangidon hapo ka assembly ngila ban wan rai ki an ki ban yada ya ka jai mre ko chumi de batitas mentar ngi ya keren ha bede kata ka e jing ong go jong pi ba ba kini khamtam e ka influx ni don bon kinom ikmat ki bede kinong ilam sang balang de hadu menta mene ka KSU lani ka kwik pat kisang kidang ya khoni ya kani ka issue ha bede ka influx ta ka jing wan to kertap jungi mender chapo kani ka jala ka jongi te ka ik try ka ba plong ya darang yong no bangila yo kinom ikmat ki bede kinong ilam sang balang na try re balai pat kini giseng kin ngahap i ban mi banang ye khun pat ye kini ki issue pi kade ka jing siapa kata namar ba kini ki issue ki embed hadu menta kadau kalong ba hadu menta pilai wat hakani ka tem ka ba mentaru ka sarkar kampat la ban pentrikam ya kita ki mekanisme ki banyada ya ka influx hot nilai ki nakaliang ka jungi kum kita ki nong yalam sang phalang ki ba manswa nilai keren apa assembly manga ba arden ba pol ba emba ba jiminu ki balong ki nong yalam sang phalang manswa ten re pitip assembly pat ka majority ka kari ki mo nilai ki aku to ka por ba ka jing ki apo so selong ba ki ba dawai ka ILP ngiru kum ki MLA aku to ka por ngilai man ai ka support Nre aka assembly ka bangi dong minority na takadaw ka isitom yung iban pandep ikini kijing tumu. Nre nakaliang ka jung yung keren man balong session ngiwan ra ki resolution ngiwan ra ki motion ngiwan ra ki call attention motion nakabantaban keren man pensngowi ka sarkar baka de ban wan ra no ikini mechanism ki ban te lakam ya ka jing wan tu jong bri banabar. Pidon kumasan ne hendringut kinong ilam seng balang ki belong kum kinomi kmat atu pije don nem ka jingi kendo ya ka ba pinya keren pinya tai hai bai de kini ki issue jong ka chat benrio Hoi officially kampat judan
Tenre jarang khat pat let's say ngia don haka parti UDP ngia don manga ba pol ba Ceminu ba MH. Tengi don ba Arden haka chas PDP. Te ngiju ya keren. Mo haba ngia song apa opposition room haba ngia wan ra kinu kimat ya tai. Ngiju ong ba ngi dei ban ya keren lang ban support lang. Ya kinu nu isu ki ba de kta hi ya ka jai ban re. Kindiat pat habede ba ka sora constituency ka jongpi ba titos hadu kani kenti ka mamta ba phi long omi kmat kinang bon ki jingduna ba ka sora constituency kanang de ya ka ban pendap penbiang lagalong nakaliang kinomi kmat bat kumjuru nakaliang ka sarkar ki ki ba kmat du kita ki jingye ki ba phi kumonomi kmat ba ka sora constituency kadang sadin Pi ka sora konsensi haka por ba ngasdang manga. Kipat ba abagi jit ya unomi khaman. Kia kenduk tang haka por election. Ki juong yang abarabor ki ong bangim ngim GE MLA. Ngiyo i tang haka por election. Tikani ka jingle jong ki nomi khamat le si ki ba menswa. Ka pelong i kipat ba ban perkhat ba kam don jingmut ban jit nomi khamat. Nani ban pelet jingmut ban jit yung nunu beriu ba i don jingkermen ban train na kabanta ka development. Teng-teng ki perkhat ka ong ba ni jit be yung beriu nunu bala ban penbiang ka election. Tenrei ka jingele ka jonga ha ka to kapor. Ngala penkalaya ka mindset jong kipat ba. Bangi de ban jit yung beriu uban train sisya na kabanta ka roi ka par jong ka konsensi paro ka we. Kata swa ka de ka we ka ba ngalala nakaliang ka jonga ban change ya ka mindset jong pipat ba bat habang job ya ka MLA ya ka stem arja khatlai ngajob da ka jing e ngalaya khun yo sitting MLA na khun ki we ki candidate ki baru spa ki ba he spa nre nga ai khuble ki pat ba ba ki jet ya nga om ha kan nongrim jong ka pisa ni ki jet ya nga har ka jing e ka jing sanya bangala ban chakri ki Bancukan mau nomor ngaru ngelalong kumu nong saki. Habede koi ka jingelang ngelalong muka public platform ka bapia don porok ki gertong. Markumba abang ngilet ngiwan cepok ka sora constituency duk mentang kidang bun ki jingduna. But hakata ka jingelang pila ong tengru ba ladang amla banwan ra ki kampen roy pila ru ban hiar syuki. yang Pak Juong kita ketir. Ya kaba ngalak ban bakla kindiat ndai long ya kaba pi ong ba ngadon ka jing tumu ban wanra ki kampen roy hapo kini san snem nada ailat ya lada ngang bakla bat Pi ka jingkren ka jungi ha ka to por ban wanra ya ka development. Kalau ngilong confident bangin don ha ka sarkar. Pi tenre ha bangim don pat ha ka sarkar. Ngi iba ngi syam jing e namar ki bun ki project ki ba ngi pha kum ki MLA kum ki lokal MLA ka sarkar ka tandang tenrei wala ka tangan ya thu ha ka ai bori baret jonga ladang apai chakaliang jong ki surok kidang bun ki snong ki ba ki surok ha ka sora konsi kidang dunaba ngan ainuk saya pi adin bangla job hausnam ada khat lai kidon ki internal road hang tu hapo sora ki bada ki pho hausnam la shu e kum tu nadu batre kila e de ki pho khat sansnam la ban siang rong tenre haka por ka jonga pat tang hapo sistem kita ki surop ro khot ngala la siang lut ngo kadon ke jengkala nang tangan ye thu khanai pi ya ka surok lai lendop rimau sao Kadi ka surok kabala ki ong yang kabala dan jan kot spa snam. Kilawan ki we hadin we ki nawi khmat kila kular henre kata surok macam siang rong. Henre na pilet menta kata surok la siang rong. Ka surok khat asnong ka baro ki keren. Mo surok khat asnong baro ki keren. Hoi nak kaliang ka jonga ngala pha ya ka proposal sa minister hakapor jong ba seng bhau la kular ban ai yang alai kilometer kumju ro hakapor bawan ba danggu menta kila kular ban ai lai kilometer te ngila sedang ban petre ya ka kamru te menta kalong
ni dang sa sakarong ten re kadon ka snong ka we ka buki ong ka kong thong kata ka snem ka ba ilong MLA ki bana khamat jonga ki su penti tu tang sispa aspa mitat re ndang lawan mga kong MLA ngebut dia ni ka skim na ka PMJ aswai menta tak surok la poi rong ado snong de kidon hi ki jingkala wat ada kam de ka major ru ndai ki jingkala kidon ndai ka ega ba pensultanat yang apat kalong ba pinlap ba ka surok main road nadu na tengar hadu sora ka bamut ba man ka snam ngale ya ka ngap le be ya ka ni ka pothole repair ban penbiang ban maintain kenang ba ka namdan ka jingthut te PE hi ba ki UI hi ba ka surok menta na tengar sa sora kamdan jingthut bagi pai ba ki ro namar ba ni ong yo ka surok ba best ha ba ki le sa sora Kemudian ngan pai habide pat baka in general ngan kran amde tang yakaba tang yepi marwen de borok kin ripongot ki emle namar ba kinomi khamat kiyo sankrur ka sansnem sankrur tam ka sansnem menta kala kiyo pat chaka arkrur din baka yang torbar tho an kala manjur ka scheme ka ba ki emle ki dibenyo man sam chupat ba hatro ba titos kumuwe na bala champang bat bo piladon hapo kani ga jeli mentala la jankot ki post nam manong no la palat post nam ke ka ba pi balingim la pat wan ra ki kam penroi abangi yo ya kata ka pisah hatu ki daw na ka jing i ka jongpi ka jinglap ka jongpi hakini ki sans nam ki ba pilap pentre kum amele ka jingtu jong ka sarkar man swa ba wan ra ya kani ka MLA scheme dai ba bring mo hatu ka por na mar ba ki MLA kim doni ki MLA man swa ka kamram ka jongki ka long bai thik tang hapo assembly ban keren ha assembly ndre lada kin keren bai tang ki balong departmental re ka jing ade upai ba am doni tak da was ba bring fluid itu ka idea ban wan ra ni MLA scheme nang bai kila ban le hapo kisnong ki bhap constituency dan rengan ya tu ipi pat ka expectation jo ki pat ba man ta kala kio ki pat ba man ta ki la tip sepang ki scheme man swa kim jutip ka ega ta ka block do dan rengan ta ki pat ba ki la tip ki jai scheme ayu badan namar man ta ka teknologi mo ka nang baki mobile nang baki kod kubur nang baki radio nang baki TV ki pat ba ki tip ki jai scheme bagi dan nata ka daw ki one bet sangi ki nong mi khmat ban pa ni ki scheme dan nata ka daw lengba kini ki MLA scheme ka ega bangi le ngibu khendiat na ka banta ki community base but kumju ru na ka banta ki individual base te nga ka jing i jonga hi kala erap sibun namar ngani thu ipi nga kam da dei banga tip lupa pa fin kali jingkali ngan pengkre da ka data kiladon dagi spa ngut kilongi yang ki bomdoni yang ki ba haka por banga election nga ki yang ki digi batap plastik ni menta alis lengba ini MLA scheme mengyarap ni ai life san hajar tu por menta ni ai sau po hajar ki layo man senai yang ar kamera plus bagi trace tom naladi te kani kayarap ka kentiu hi ki long yang sam ki baduk te ki don ki yang ki ba jot ki ba paying tu yo man ai ka repair scheme nata ki don ki ba tray business ki bateri balik yau balik hat ngiyo ban ai jing arab nam tang ni scheme ki ala arab sibun kaya arab ta thai ha ka jing i jong phi namar ba phi mene phla kubur hi ba kidang bon ki jing ba ka sora constituency kadang e kendo thai hadu lanu ba phila ban i ba ka sora ka pla don ye ka nam ka kerteng ga jong ka umde tang hapo India de perthai poro ka we bakan de ka we na ka snong ka bating shan ba kabala ro ban kring shu pan ikibri ki bana keleng ka perthai ni shwa bangan jubab e kata ka jingkli jongpi ko ban phai biang e kata ka jubab ka ban sedang ka jonga sipang ba refer e kata ka common platform kemudian sipang ka development pi aka to ka por ki pat ba ki keren bhai ka MCCL ki ong ba pat ba sora ki ong ba ka plang ja jong no sora MCCL ka MCCL sedang ban modernize ya kan adu arajan reu Nre hadu arajar kat lai kham dap. Hadin banglayong long MLA nadu dewan bangarung apa assembly ngam jupep ban keren ya ke MCCL. Bat hagawi kaliang ngapan pau ke jeng songu ya chief minister jong i babat ke industri
ubala rescue syai ke MCCL man ka por ba kadon ka jingbom yok tulop jong kinong tray man bangalet upelaj nata ka jingbom poi ka pisah po MCCL ban siu ke kontraktor ban pendep ya tu bat ka ba kham so tanat kalong bahakan ni ka how news nam baladap ula pelaj hadu pravinyo krur season pelaj hadu ba mentangi layok ban sedang ni ka new plan ba mentaka ka ni ka plan thamai ka layat tekan ni syua ka la de ka we ka ba la ai jing im ye ki pat ba ti ka than ha pikiran sepang ka development ka ba ar akaliang ka tourism ngaju ya keren barobor bat ki officer jong ka tourism ban le ban create ki infrastructure na ka banta ki snong ki thau kidan ki ka jaka ka ba ngalayo ka scheme ka bakarpang man kani na hang thia po light mo siang kadika wengi ong ka bri senrang hang ta ngalayo infrastructure ha ka ban snai ki jaka ka ban kring ki nong chukai nang talang ba ni ka scheme jong ka soil ka ba ngiyo aka tu ka por kade ha ka sarkar MPA ar hajar pra lawan ra ka ni ka scheme soil conservation but lang ba jong ka scheme soil ru ngila sna gitu ki tourist spot kum ka arwa mo kala long ka wei ka bakring kum ka mau kodok lai i gitu ki infrastructure hang tu kini kila long kila develop mde ba klam dan ka change kala dan ka change kan dia den re ka basa menta kalong ba ngi pensilori ki pa ba menta khamta man snai ki hotel man snai ki ni ki homestay den re ki babun ki parlok ki jonga ngalai rap lengba ki loan na ki bank na ni ki financial private financial institution ban create ban snai ki homestay ni ki hotel menta kindang mi su bun kini tikini ki private sector den re ki atpat ya ka economy la ni ban promote ya ka tourism ha ka ni ka than ka jungi ngan ya na ka we ka jingkran ka jong pi po kot khobor hadien ba sha khang ti doyong ba phila ong ka so ra ro ka di ka jaka ka ba ngir ngi tep ngi nam ya ka ba we ni ki jaka ka balas penmi yo doyong ba kan sai ki por men chua ten da hadien ka to ni ki babun ki jaka ki la long bar shu i shra no ki but akapor ba NGT kala khang yo doyong pi ong ba ki brio jong constituency ki jong pi ki la yabja ten re abangi don bat ka tourism ba titas na ka jingyo i ka jong pi balei pan ngimla ban weng ya ka jingduk amar ka tourism ka de ka wei ka ba la ban penmi bat kumjur ban penyo kamai hi babon khamtam e ki nong song snong jong sora namar ba la ringi compare la ringi nujor ba kiwe ki jaka ka sora ka de jaka ka babon do kita ki jaka kum ba pidang mention chu menta ba pid kidang mi skat tu kat ni teli ki jaka ba nong chong ka perthai ki la man le bale ngim la pat ban weng ta ka jingduk jong ka pat ba jong ka sora constituency ka jong pi haba trade duyong ka serve ya ka purpose jong ki babun kayarap ikipat ba ang no daki hajar ngut ki level la ni ki nong tray ki batray ki kram duyong den re lada pi ong pat lengba ka tourism ki don tangkat tu kan ni teli ki he spa le si ki bangala ban ong ki bala ban seng hotel ki bala ban sna ba ka jing ai kam hang tu le si kala ban long haku ka hotel at the most life hongun tenang ta ki don ki bri jungi ki ba tray men swa kam duyong ki ba bela ban tray duyong menta ki persyang ban bu dukan syafi'i harus surok ki don ki ba di kuai di chips di menta gitu kitiar bare tekan no hi katakan kan yarap den re ki ba buon hi ki ba bela te ki ban se ban mi nasionong ban wat bela sawi kata de ka jing re ban ong ba kat lengba ka tourism ban ai kamlut iki pat ba kata ta ka bam melalong mar ladangi kren nama buat ka sarkar ka put ya ka turai ka jong ka taban ong ba umde tang ni ladangai nu jor ba pat ka jela sikim ro ade lingba ka tourism ba ki brio ki im te de pp ong ba ka tourism kanum la an pen im lot ya baro te ka daw hoi pi ong ba baro kimla mantre ka wei ka hotel hatu ka day namar ba ka day ka jimbun pat apo ka sora constituency lani ka daw malaringe New York ba ka sikim pat
kipat ba jong ka sikem nganap shim ya ka jelas sikem kum kan nuksa namar ba ki ong ba yangi shani tang ka tourism la biang ka sikim ka kium dei tang tourism ka agriculture ka kiwa nrei kat awa ki jaka jong ipat ki brio kim dala ban riang namar ka jaka jong ikam da biang tenata ka dau ka kam hi ka baki hab ban trei ka de ka kam marpo khando tenrei ban chu shift kan san ne ki na ka ta ka kam ka baki jutre sa ka tourism namar ka tourism hi so tho mdei tang ba ngidon kam ka experience ngidon kam ka training kum ha ka hospitality mo kum catering tikini ngidon kam ya ka training tikini ki bri jungi bule se kilong on train te wala ka tarung ila persang ban ong ki samla ki jungi ban let training na ka banta hospitality la ni housekeeping kini baro khai ki let tang ba mlai ban pandau lut ya baro khai kum namar kum unong mi kman ba pila Ukraine ki kot khobor ha de ba ka jingsha khang ti doyong ba ka wal akta ka sora ngakwa lada ka long approximately ru ka ba na jingkhen kat no thli ki longyeng ki layap ja dien jong ka jingsha khang ti doyong lada pila ban ai kat kum ka jingkhen jing dia ka ba phi don kala palat phi ya kala hajar so ja ya ta shulong antat kan directly and indirectly te kamot kini ki imja ba manla ka singi da ka ba tre kum ki lebas kum kita ki nong bala te ka ipat kum nong mi khamat lara dewa phi ong bala palat ya ka lai hajar mani sotho ba khamtam ki than nong kandong ki jusem yu nong mi khamat bo de way bon saprat lenti pat ya ka banwan ra pat ban solve ki banwan ra ki solution na mata ka jing e ka jong ki ka ipat ka solution ka ba phi dang la dang ngam tep e ba phi dang persang ka banwan ra ban thaulat lenti thmai na ka banta jong ki kata ka jing e phi ngim don ha ka sarkar jin la don ha ka sarkar kamun ngila ban le bun ki alternative ban ai pat ba tre wala ka tangal akren apo assembly simistar la kular ban create livelihood programs mo ya kita ki breu ki ba sakta ka jing khang ti du yong lo ong ban ai lat iki da ka ba ri jing ri la ni ban rap ban riang mo ka alternative ten rei kata ka su sa tang hal namar kam dan ganunu ka alternative mentai ki pat ba ka su long ba ki pat ba ki tri system hi ki wat lat wat lenti ban tre pat da ki wi ki kam te ki la su ya im hi la su ya im hi hen rei ki don ki long yeng ani thu epi menta ki ba bun wat tang ban repair ya ka yeng la ni ban thit tin ru kim don su nama balik ki ong la sutre ngi belar yo ngi sutre tang ban yo ka bam tena ta ka daw lang ba jong ngi pa MLA ngi merap ban yo bam ki ring merap pat na ka ban ta ban repair ki yeng ki jong ki ngi ai ki assistant na ka ban ta jong ki pat ha ko wi pat ka liang pat titas balai try makata ka jing ong jong pi na yo sngo umde tang na pi hinde na ki bobon ki MLA ba ki don na kaliang persya wat ki MLA congress umcha ki don kaliang persya ki juyai ong gumta to wan ai lat ngi bingin don na sarkar to nga skwan klin marka por kala jan ka election no kala jan balai itai daw bangi don na kaliang persya nyimla ban le kawi kalong kata ka ba konstan ka ba ningkong kalong ba yangi ki MLA ki ba don ha kaliang persya nadu ki officer nadu ki menteri ki babat ki department ba ladangi pha kanu nu ka proposal ani tu efi kinu approve ya ka proposal ka teng i ha balik back iki teng i ha balik adu banda let kerpat kerpuan ban ong to se lem yarap lem gani iki na ka banta ka konstitusi ka jongi Tesa kadau ka sistem hai ngi MLA ki badan yang persya namar ba ngi hi ba ki breu ki badan ha kaliang sansian ki le hi ban tap bet ha ki konstitusi la jong ba ka ba khams ni su kalong ba la da tu minister ubat ya ka tu department kamut wiale ban ra bon bet ya ka scheme ha konstitusi la jong kani ri ka trend ka ba sniu ba ka ba namar nga juong ha man siam the sun will ka kasih kam ju set tang ha ko ke caka mo lani ka don kentin ka boong every dog has his day
Even a dog has its own day. Kemudian teng-teng kepansat mensim teh. Pendom teng-teng mo. Teng-teng ngaju kran ni apa assembly tu. Ma teng-teng kim respect each other. Chip style Ukraine ni kata ke development ke balong. Salon sar state baru kawai. Rengannya tu ipi ngaman kan ni. Don ke scheme ke bala stang ban pentre. Stang ban pentre kepada ia ke school hang teh apa kentiu saparang. Namar naki ADB school baru ki bangayo santeli ni tu ipi. Te nagi ni ke santeli kedon ke kentiu saparang ke ba aka last stage 8 kelan aka ke school ke bamtre. Dan Raymond kani ngayo jeng tiap hadin bala lej ban sorbi naka school ke sign ke agreement nadong hadong lah ada. Stang ban supentre Ricky Weng ni kana kalis. Pi kata ka dia jeng dok nong bangilong bangi deu MLA wadan hakal yang persa. To pim simpat naman nakaliang jonga ngasngo bau nong ilam jong kaliang persa kum ki MLA jong kaliang persa ni di nong ki baklan. Bat ki babiang kania habangnya keren bat habangnya lej bantiet bat dia ke jingkang jong ki officer ki bagi birokrat so. Kadai kata. Kadai tang balong ke platform ke bangingin tiet pak kadai tang ke assembly. Dai tang ke assembly ngimla ban lej office ban tiet meet apa office ngimla. Nega ke bangi hab ban keren assembly nya kata ngil akren. Plai baru san sedam ngikren ni giju subjek. Giju gijing problem giju. Ri kasyukut tang haka assembly ngiyo ka assurance tang hang tu dadap nang tu lakut. Ya nomor baling ong ya kata nomor ba naru ya ka bangadon hakan ya ka kam tho kubor ngala jui ba ho kuma piong baka assurance kelawan na assembly ndri kam judon bat ka follow up nomor pibidon ya ka hok ban wan skilat pathai kubor wat ban shimi ka record ka belajar assembly bat ban yai budien iki ndek kam juja kum kita kam judon kum kita ngatrai pin pediang yang kata ka jong Kadai kata ru tang ba nga menta ni banai kan diat ngayo lat ban long chairman jong ka assurance committee assembly tengala persiang menta ban pani ki assurance jong government but wat hakini kandiat singi ru ngindang khot iki department ba kin ai jubab ingi halo kini ki assurance ki bala ai de ki minister bangan itu ipi wat naka parliamentary affairs committee nei kim note down lut iki ki assurance ki ba keren ki minister apo assembly nama ngingikan mau ngangakan mau ke assurance bu ai minister nrek habangi pan pat na assembly ngimyo lut Tika ni ru kadi ke ba kadon ke apa deng ka parliamentary affairs department bat ka government. Okay. To kata ka ba idang hap ya ka ban yai budien mamta piladon hapo kum chairman jong ta committee na thai pila ya ka ban seilut bat ban ye thulut pat nda pila yo ban treba. Ti mentangin poi pat ha bede ba kamat kum pila keren mane syafang ka MCCL. Ba titas hoi kalong ka basmosi aba mangitip nginam ya ka MCCL kum bagade tang ka ka factory ka por menchua ba penmi do bilam ya simen ndrei hadien bat ka jingwan ki private companies ka jongi ka balalong try ka bangikam ka de ka jong ladi pat kala nang ring bat lai kum baklayo jingpang kum play thu ru ndrei dang syuyo ban penkot dang ketukan ni Polri kini sistem beladab lingbau Dr. Mukul Sangma belum menteri rang ba ya ka ba PP ong bau belayarap pat kersan pisah ndrei ngihap ban pe hadu ya ka ba kani ka dia ban sustain hadu kalawai bai de ki kun ki kiti bat kumju ki pateng ki ban wan jong ka sora konstituensi bat jong ki jaka ki ba marjan ke ki lat ki ba phi ki ba nila pat ban play pat ban thau naga ban taban pelong ya ka MCCL ka way ni ki factory ka badon nam bat bakandang ne ru ka nam palat bani ke ka bangidon ki private factories ki industries sang thia po Gentia Hills Pi ke MCCL ka don arban ta menta ngidon ka plan ka barem bang ngidon ka plan ka bathamai ka plan ka barem ngi ong ka de ka wet process
Kani ke plan ke bathamai ke diga drive process. Ya kani ke drive process la sedang na duk senam arah jalan rio. Henry kasimpor mentah duk kan senam kat senam ban complete ya ka. Bahkan long functional. Henry ke ika baca hakini ki kat senam. Kani ke wet process ketika plan ke bala rimba. Kitar gidi na po Yugoslavia kiba la rimba. Kaya ka bakile kalau ban ka por ki repair ya kani ki penmi ti kaduna ke production dan reka ka bami nang tupat ki pendap sa kani ka plan ka bathamai dan reka ba susi menta kalong ba ya ka plan ka barim kila pansange menta haji sia kani ka wet process ru kadi ka wini ki proses ki bangila ban penmi ya ka simen ka babaha dan reka ka ba pan susi yang kum nong mi khaman kalong ba ya kani ka wet process ki pensange mereka ba kampen susi yang amantangan ya tu ipi wat kani ka dry process mentaru kadon jing thut hai engan ya tu ipi kadi ka management ngala jukran ya kani barabor assembly ru baka management kadi ban biang kanang baka cement factory kan ya ba ndrei ngai i ba hangthi hapo cement factory menta kibu i kibriu ki bomlong fit na tak ada man hakini ki khandet sngi baladap kamdan production la kam ga jing budien ga jong pi ka adu menta kai kat no ka production jong ka MCCL menta ka target ka baki dewan penmi sanspa anru spa ton sisngi menta tang lai spa ro kampoi tak ada ngan keren biang ba ya ka MCCL menta hi lada nga job biang sa sisien. Ada kipat ba kadang ibet yang baladang iwan ka sarkar kabangan change ni kong kadai ka management. To kuma pila ong man change ka management haga jinglet ban jurep ka jonga shimet hi dalade alayo ban yakran bakatu ka ningut kiru rangba kibla san kibla hakarta bat kumjur kibla I jangai bat kibra kwa ru ya kam CCL bakadang de banne bat kemenang kersan ya ka jela namar ba kadai ka simen ka bapakatam haban ong man ka snai yang snasem hatu kam la dei ka por ya ban privatize no namar pi ong ka management ka flop malarangi yenujor kiti ki private simen ki simen ka ba ada compare kam CCL kalong prapo persen ka jinya per paklebak ka doni hatu kam la dei ka por ban privatize no ya ka namba kanang sustain bat kanang ai kam ka jam ya kipat bang Balin privatize mensua ki snem ki ba mensua haba ki ka penyai ka sarkar ki don ki beriu ki biang kadang yo bonus kinong trai nama bali nga ong ipi biang katai ngam agree ya kata ka privatization ndai ka ka banganga nga ong bet badai banbu ya ki beriu ki biang ngani tu mensua ngidon daga baburam ngidon yuba micro bala klat kum works manager ngidon iba chess lengdo kum mining engineer ngidon iba carols imle kum process engineer kata kapor electrical kini ki rang ba ki ba tray meet sngi ni tu ipi ki balada IT lut eladi na kabantana manga he ngasan apa MCCL ngatip lut na takadaw mentangi mio iki bri ki balong dedicate kumta yo iki bri ki bangi teng-teng ki balong tang bansuan lut ya ke MCCL. Tena takadaw ngaso ba ka management but iki bri ki bandon hang thi de ban yo ki bri ko piang. Tingi kit bok epi kumba piong lada pio ka bor pin wan rai ka cingkela hapo ka Maumlu Cera Cement Limited. Kindian ngin keren pat habede bat ka kentien Cera. Ba titas pilalong unong ilam sang balang menta kom MLA pilalong tengru MDC Basong hapo district council balai ngimla banweng ya ka kentien Cera bat banbu no da ka kentien sora kenamba ka perthai bro kawe kentep Lada bueng. hadu menta ladangi Kani ka baki use ki brio ki banabar. Henrengi ha sora ngila penon kamlut bi sora bet. Ada dei ka sora civil solution, ada dei ka pildi subdivision, baru ki kerteng bat hakini si ru kidon ki seng ki bala let tho su SDO
bawat iki tu hotel ke baru khoi ban pen tho teng sora tenrei hoi in bracket mo namar kani ru ka kari pada sabar kemud ladangi ka sora ka di ban don bet tenrei in bracket ngila ban tho sera punji kata kam dan dipe Kai ka ba tulonginga namar bahado kini isngila don kanuno ka function nagaliang ka state government na baka pentip kadang yai ong cera punji. ta de ka failure jong government re officially la tip ya ka sora kum ka sora Tok abide bat ka kindiat nganum keren pang ka MCCL henry wat dia ka kerteng na po ka MCCL ru hato kandon ka jing tumu ban weng no na ka maumlu ceras ka maumlu sora. la da ka layat ba la sai mne le da weng kam dan jing pel Okay to. Kindiat ngin point pat akabide bat kani kam politics bade pat baka subject politics. Ba titas ngi layu ba ka UDP menta kadon ha ka jinge te lok bat ka HSPDP. Ka jingkeli ka bang abu ipi balai ba titas khan MLA ka sora constituency unang yele perlok bat ka HSPDP hasora. pi aka por ba initiate ya kani ka bandon ka alliance wa ardan nadu basdang dewan wong yakini ki condition berkata kalong ba lada fikwa ban ya keren alliance ngenom la su ban weng lani ban weng ya ka sora ya ka mau tat rasan ya ka mau kenro bat ya ka mau lai kini ki south league konstri ki ba arden la bu condition pa nadu ba sedang wong la da fi agree ya kata nginya proceed ya ka jing ya keren alliance dadin bo presiden la pen sngo yang personally yang mo pi so gum no halo kata ngapa da ka jing mut rang ba namar bangadang don confidence be halade bangadang don ka confidence bangan job yang bagi pai ba kendang ai ka jing senia ngong ka konsi jong am lele mat panyale kata de ka benta ka beningkong ka baar pat hadin bangla perkhat bahapat baladanga nga pentut pat mo ngong em ka bamla long pidi ban weng yu kandidat SPDP kemud ka alliance kanum ya hi nama ka jing temu ka jungi ka long ba lengba kan ka alliance mu kan wan ra ka jing trilang apa deng ki artli party nang bangila ban wan ra ka jing job ka bakam bun pat hau arjar ka pra pi nga perkhat ya ka interest jong ka party hi ngam perkhat individually jenda ngala perkhat simet kamu ngan ru nadu dewan nganum agri kan ni Amar ba kadai mangi ong no kata jite kata ji kun perlo mangi ong no kentien ladau ukertong jong ka HSPDP uklan persya pi menjur kat bajob kat baram no ka alliance kan job bepsheme baka alliance kan job te Henry hatu kan don nem pa hapo ka por ka pa yelap election yo kumno namar ba ki kertong ki banangi kun tumai ki habban kan tho eu MLA ubasong haga syuki kuma piong piju perkat dirang ba lada kata ka alliance ko jong pi ka kan tho persa ip pin pediang ne em pi ngatharai lada ki kan tho ru kin kan tho ya ka bade ngatharai kinum kan tho ya ka bomde tagamut lada ki poi pat ka extend ka ba sebab palat pat ka pat ka kubor ka ba pinra abd pat ka alliance pat amar ba nang hab yai consulti kenang ba kanomi kano ka jinge pat ya prapat darangi kwa man pat ba ka post alliance kanya chakmat kanum dan ni ka jing per ngatharai dan okay to taba titas amar ba ka sora constituency hamala snem ka ba judan ka jing yakun kapisa kadai ka patre kamba hatu phi inem ki brio jong ka sora constituency kidang dei ki bri ki bobit pisa ngami
Kim dei babi pisah. Bat ngasusi balada dan ba keno ban ong ba kipat ba asora ki babi pisah ngasusi kakta yang kipat ba asora ki beri ki badan akor ki badan buram hitip ke akor kasih ke sedang nasora na takadaw ngasusi ba badan ki kertong menta ki baong ba ya kasora ngin syuthiet be da kapisah ngasusi kamlong menta ngalamat daladi ngalatrei kat tasnam but kumbang ong menena duk ba sedang ba ngala change ka mindset jong kipat ba menta kipat ba kila sutu Tekai terkendiat pat habaide pat baka jingwan jong ka BJP po soara nakaliang ka jongpi marpide MLA jong ka seng riulom ke ka jing yu i ka jongpi ya ka BJP po soara ke BJP kahap iban dan mo kahap iban wan mimla iban khang tangba ngai i ba kadang long too early pat ya ka bahkan he kan san nasulong tangata kasulong ba pi haka politics mdei ba ki beriu ki sutu ya ka ideology jong ka tu ka parti mdei ba ki tip ya ka nong rem jong ka tu ka parti ki negative jong ki tu ki ba persya yang ki wa jaka hangnu bania frung hangnu bania don kamdei ba ki sutu ya ka ideology jenda ki la sutu ya ka ideology jong ka BJP ngam sarai kin rong ka BJP Ndai ka sudai ka accommodation ya gitu gibri ki bepersia yang ki bomdan caka hangnu banlej hak tu ke parti sutu bomdan caka ki lej no hak tu kadai tang ka arrangement jongki te namar ba ni ipo sora konsumsi ta arngut kirang ba ki kini ya ka tiket BJP atau kala bandai namar ba ka waves jong ka BJP ru kadon come dan waves ngani tu ifi katuhi ke bangaong mentan ke politics of convenient ke bamut lada imsu long hakatu ke parti imsu don jaka unsa ship sa koi parti pinsai mentaki kini enre ladu stu bamio laphet na tu parti unsa lej wat nagi bai pak parti tenre namar ba wat ka PDF ru mentaka kenti kan yakun persa yapi kila debio yo kertong TKI ka jingi ka jongpi pat namar pide ka seng rulum ka PDF ka shimeledi ka de ka regional party pi ngasu ong dak baburam ka PDF ka de ban continue ban sensar hadis council ban lebha so hadis council ban penulong so ki isu jo ka hadis council ki ba ngi ki pat ba hadu mentangi pat yo kadon ka jing keno ba house nam arja khatlai ka ba pia kon ki election yapi la kershan to MP ke Shillong Pak Vincent H Pala but haringkat ke jing kershan de tang namba kamen siam de haringkat ru katingka ka baulan no kata ka jing keno long bapa kala nga khamyo si pia ru no tau MP hoi aka jing ya dei perlok ni dei perlok lut ngali bolong friendly ya baro pi mo ngalong friendly bat baro ki parti te kamut ba ka jingelong perlok pat hak politics by in one kersan yang bat ngala proof ya kata hak ni last MP election jin dala dei ba uba pala ukersan yang hak MLA hak MP na sora konsi ula dei bantam nrei ba pol utam na po sora si hajar na pentam ya ba pol te hang tai kan kala proof ba kamdan kom kata But titas minta ngatrai kani kan deka mat ka ba khadu ka mangin ekran ka ide be tik bat ka seng UDP kani ka jingkali ngakali ya way na upriyo ba ya jando but president jongga UDP Dr Don Kuparoy ngatrai pi pidiang ba pide way close aid ba Dr Don ngatrai pila ban long ru right hand man jong Dr Don dan yi ken yi pe dan kumu journalist ba fin ong right hand man ngam agree mo fin ong right hand man ngam agree ni fin ong bayajan ngayajan namar ba ngala yatu ipi menega story ba nado ka snam khat ndai spa prapu pra biyale ning kong election ngadon hak ti kejat jong i mdei tang jong i jong ba SP swear jong kiwi candidate ngi trelang to kendiat by day kai ka jingyu i ka jongpi ka party UDP markidon ki boong baka UDP kanum shan slam kala ban kut no tangkat tu kan nepor
hatu ke ga jing i ga jong phi pan hapok ga jing lam jong Dr. Don ko paroi Pi hadu mentah ke UDP kadang dahi ke parti ke bahaya. But hadu mentahi Dr. Don udang dahi babiang panyalam ke parti UDP. Tenre ngalaju keran ya kan ya hapok ki kot kubur mo haki sniki snam ki baladam. Balada ki parti man kilas ngu day ban bujli nong yalam ru ngibun ki nong yalam. Ngibun ki nong yalam. Ngarung ngalong ba ngalong-ngalong ready ban yalam ke UDP. Ba Pol udan, ba Jiminur udan. Ba Bindur udan. Tingim dei ki ba kerdu nong yalam. But haka parti UDP ngim judan kata ka one man show. Ngim judan kata ka ba presiden unlek don bor lani unrai marwe. Kai ke bangirai collectively. Nata ka daw ban subat ke suki presiden kamdon jingta la dabat manu-menuru. Kasulong he will preside, he will take policy decision more for the party, major decision. Kita di kikam ki ba presiden le andre ki ba buan kikam ngia kedalang. naga jing pej ka jong phi ba titos hapok ka jing lam jong Dr. Don ka ki election a jakat pra kat nungut ki MLA kin yo jing job ki kertong ban ong no pat kanungut pat ngindon ki MLA hapok ka yang tarba thoan naga seng UDP Pi ban ai jing ken menta kadang keloi palat. Mereka ke jing i jonga kalong ba bra prangut ki sitting MLA ngin wan pai. Bra prangut. But kindang don su namar mentang impat announce ki kertong. Baro ki konsumsi. Rina kini ki bengil announce ngai i ba ki ba khambun ngindang yo su ki MLA ka parti UDP. jadi nomor ba kumba ni ong no ba ho ka BJP ka Congress menta ka don napo kata ka stage ya ka ba ka shem jinge ka BJP ka lanang sedang ban yo ban khli kot ka jongka lada yo ka jingpen khlan lengba kani ka alliance thangila bani i ba kan don be ka wei ka government kata kretang apdeng kisangirulom klem ki national party Pi ka ke jing kwa jongiru ni kwa kata. Bagi pai ba ki ban ailat de. Kila ailat ke kongres Alfusan, lai post nem ban siar marwai. Balai ki pai ba ki ailat ingi menta. Ngiladep le ke bagi pai ba ki kwa. Lai tanghang ni yang tai namar kani ka sin ka baningkong bangidon ka alliance. Riban suto. Kamlong ka basuk ingi bakan long 100% okay. Nriwat la ka taru 90% lani 95% ngila ya biak. Dan tak ada ngong ya ki pai ba ailat ya kani ka alliance. UDP ba ka SDP can form a government on its own, but pinsai ya ka jingkala ka state. Ladang form pa di ka alliance namar ba ka state ka jongi hi ka dunai ki resources ngina ban pul bet naka central fund but naka state nak po ka government of India hatu kan don nempat ka jing namar ya mentang kumba ka congress ko ong ngisong ha kaliang persya po dali de yang ni ngidon na state as a state government ni lead ya ka state ni tang ma bai dei pat baki central fund shem jing panwanra pat ka pisa nang thina nong ba dali Aka jing sungo ka jongai kanum dan jing Namar nga sutu ba ka BJP government kalong allergic tangi ka kongres. Kam ka BJP kam dan problem la dawan dagi regional party ru. Tengah hakaliang jo kata ka fund la ni kai ka ba ka central government kan yarap. Ngatrai ya ka ba dei ban yarap hi kan hap hi ban yarap. Shubu lada ka BJP kale lang kumbale ha Arunachal bat Hanagalan kata wat hadin daladap ke election yo kayo sunset rusit napo ka jalame kalyang ngimla bantep kata ninsei i be ka result kata sinam arja katra de yo ka pulpat ki MLA na ka seng UDP bat HSPDP Ban perkela BJP. Ki MLA hang ni ki affair ba kita ki MLA ha Arunachal. Haka jing i jong ha. Namar ngi hang ni ngi election umdei bangi pelut kuma pelut kitu ki MLA ha ki state. Balai ki hak ban yang ban lej bet ban don ha ka sarkar. Namar kita pelut deki pos pak kror ta. Hi, tak ada ki hak ban le do or die ban don ha government. Ngi menta bilai i ha bangi
job election dia ngi job dak pisah ngi job dak kata jingi ka ba ka mandir ka ba pai ba la syania ingi tak ada ngim te ba ngi kuat tamban don ka suki ngi la don ka liang persya ngi perform kum ki MLA ki pai ba ki sutu ya kata tengah tharai kan num don hi kata constitution ka ba kum kata Tiba titos kindiat pat ngan shim naka wei ka jingkran kebrang shumi ki kot ko bod dang shen ni kade ka jingkan tho nau MTC barim jang ka UDP uba job ya ka by election napo nongkrem constituency ba HS Sela boong baka alliance jong ka UDP but HS PDP kade ka jingdon jong ka jingshong sier jong kinong yalam jong ka tau ba Arden basai maj ba Dr. Don Cooper Roy hatu haduk katno nakaliang ka jong pi pat kumu MLA jong ka UDP ka ba PPOE nakate ka jingkran jong ba HS Sela kumnun ngai ujo ubreu bah ka CEC bangirai ka alliance wong ba ngakloi ban syong no banganum yele MLA na banta ban wan rai ka jingeteli jong ki art li ki parti bandon ka alliance ujo ubreu memang tapat hadin ba sobet eladi wong dokum tama no ban ngai kata dan banget to piong ngatrai ba don man ngej ba HS Sela kai ba pelong pa dia ka PDF try ba titos namar ban pediang pa dia ba HS Sela la dangin ya keren ta manga bat pi dan rei long ai ba kimat pej long ta ka long ai ka por kan batai ka PDF ru kan salap ke jing sya ba titos ka jingkeli ka ba khadu ka jonga dang mentan sipang ngatai mlada don arlai minute pidang ong banaki prangut ki MLA jong ki UDP kinang wan pai chaki yeng do ba thau an ka ba kanthop pikanthop ru yaladi ke ga ba pelong ba pin scam jingmut ban ong bo ba titos unang wan pai chaki yeng do ba thau an ka ba shipo jong ga jela Meghalaya pi ka wei ka ba long confident ka long ba kilajit enga ku MLA but ya ka bah ka bangayo ke MLA scheme nadu ka snem ka bandingkong ngala pentrekam ya ka manu snem ngadon ki jingkhan jing dia ki bebiang ba ngala pentrekam hok ya ka MLA scheme ka baar kat ki development ki bangala banwanra ngalala banwanra konsumsi ya ka ba pensi isian le si hakini khandiat si ka bangandi pli nang ta shu ka wei ka long ba ngayajan palat bupai ba perkhat pi kumu MLA badan hal yang persya ngadan lightly ki office kowe halai lengkot kowe ha mau terong kowe sora bat man ka siyo ngai kendu iki pai ba bat ngam jubu kanunu ka sngi ba kinwani kendu kerpang ya kanunu ka por ngai kendu bagi pai ba haba kidon ha padeng ka jingpang ka jing stormbro ngakit iki pai ba ngadan lightly ki ambulance ki banga ai ka jing sakri ki pai ba jang konstitusi bat ngajudon rekat-rekat ba ki pai ba kani ka di ka ba pelong confident yang ba ngandang job ha kani ka araja kat pra pat ba nganget lingba kani ka jingi keren bat ba titos tarbel khan ka long ka jingmen toy lingba ka ka bangile tai bat kumjuru ye ka jubab ki bai ba titos la jubab ki jingkeli ka blabo lingba kani ka program markmat ki rikman ngai kuble pi sesien pat ba pet kani ka program markmat ki rikman ya ka bangin nang ye kendo piang hi ha ka bai dei ba jingi keren pat sambat ki wei pat ki rikman ki badan hapo kani ka jala ka jongi ngai kuble ru ye pi ba titas Pride of Scotland of the East, RJ Foundation, a CSR arm of CMJ Breweries. Markmat bat kiru kmat, markmat baruba titas khan.